ka surjong phi ka thang jangi Wish you all the best. होगा होगा सर या यस सर यस Kajing pun kut no ya kajing elak kai tennis ball cricket tournament balapan long da Kabogi Sports and Cultural Club haka ap praterik uno pra arhajar arposan haka jinge don lang ki khot bat ki nong kershan baro kila ya lum lang haka madan jong ka school araya vidyalaya na ka benta ki samla jong ka nika jalla khnang ban kiar na u drugs bat ban don ka min sim shitham na ka benta ki kam elak kai haka bayade bat ka rukom im bat ki culture hashilong kapla long ka jinga lenti ka bashitram ha ka min sim yele kai bat kasam Shaban pun ko buram ya ki nong job kila ai kuble ya ki bla don benta ban pun urlong ya ka ne ka program ka jing job kam dei ka jing minot tang jong uwe upriu bat ka ne ka jing kop kala la ban poi sha ka ne ka kerdan da ka jing ka shan ba shitraham jong i kong san menta ka sngi i ba shan bor shulai umentri bedon buram jong ka sarkar megalaya ubalong ru MLA jong ka 19 South Shillong constituency bat i shong knor menta ka sngi i ba kishan ke nong kanri president jong ka raising hope ka NGO ka baju ai ka jing ka shan ya baro ki jat ben riu da ka jing ka loit mensim kini baro arngot kilaya don benta bat kanika club nadu kapasdang amtang kumban ai jingirap hinre kibla yengs kamban ai ka jingkershan na ka benta ki kamyele kai nadu ka bol ka baningkong hadu kini ki khilap mat bakhat do ka jing ai mensim jongki kalong ka bayai ne kumka team balakhor ya ka nam job kalala manyo ya ka song pisa bat ka trophy kumtaru ka team ka babut kala yo lang ya ka song pisa bat ka trophy